Hari jaga kopa, kine ablei, ban syakri, ban krau, ban burom, ban Mynsiem, ban burom ablei. Tuan tahu you breu, ban krau ye me, ban burom ye me ablei, ban gantiu ye me try, ban rai me ablei. Am never gano na ban ablei jonga. Tuan tahu you breu, had a palabai ting try, na me jong me ablei. Bayi ingin tip, melabai berkrabur, badan bora blei. Tangi ingin mane, badan ingin Mynsiem, badan ingin krau, badan ingin bora mablei jonga. Tangi try long, batang dami la pelong ablei. Try ka bening, baga pertai, bayi ka boro, kalau tangi ablei jonga. But try bening boro ablei. Suai nyoy mengo try, apen krau bening gopa. Try him the name of the ablei jonga. Now to labor suda go try. Hey, you come. You must slay my blade. Now try. You got demon same hosh. Can't blow it. You got try. Now try him slay. Can't do him blade. Now try go try slay go pa. Can't do it in here kissing go pa. Body try shake it very try. Have a demon go try. Now do I get I can try. Can you in jago pa? Nga tuai man kren, hari Mynsiem blend kren gopa. Nama mau uslai ben kren, hari Mynsiem go kren. Oni kaya pingai yo try, Mynsiem me try. On kren aja gopa. Kau wegan den try, kan men kapor, kau wegan den ablei, kan men kapor. Tuai ten me gong go try. Have slow ya ten. What bniah? Mynsiem blei om slow ya ten bniah. Have slow the bniah ka. Let's come now, blade. I jaga go try. I'm a kren. Ya ten ma blade. Mynsiem blade. Oh no kren. Oh ta go try. Don't live turnem. But turnem and bump. It turnem the bag and not a blade. I get an old blade go try. Not do I go try chiso. I go pouring into a blade. Not doing it take on a bit jagopa. Not doing my sugar or sup in a blade. You must let Dabru come a blade. You must let man leg my Jimmy go try. Tuan lagi mengatakan duwai kan ting masih mengatakan doa ablei. Ngat duai shake mena baro, nampak baro ka bor bola ablei. Kami tay don go try chiso. Ngat duai kan ting mereka niar, kau menghayal ulum karmel ablei jonga. Kan niar ni jaga kopa, kan ting niar go try chiso. Shem dua berslai shake medra. Oh berat kita dapat telot kita telot ablei. Amdani nalai dah try terlibat sudah kopa. Ngat duai kan berslai go try shake medra. Tuan melihat beramlei sak berjaga kopa. Malongan ki shake me try. Have you not got to make up? Now I'm slaying a try. But yalla the gospel of play. I have a top of so many jar play. Not drink a poor slay try. Come along and try to put in her play. Not do I melon get a poor check go try. Man shake me up. Hallelujah, she try. Amen. Amen. You know try. Thank you for that jump. You know try. You know try. Try. Hallelujah. Hallelujah. Kaburam. Baik jam dan buram. Hey try same. O blei jongin bersyakri. Hari po bersam di blei. Na God, na kitab, na prophet Isaiah. Kalong san. Kada khot ban reu, beli kom ni khot bakan reu, khot ban reu. Kian tien kim kum ni. Wat pi try. Kada laban shem yo. To khot kat pahat yo. Kabra hajan. To pemanu eno elndi. Baik reu pemhok. Ya ka jing mot. To pai so try. Don't slow snay yo. But so blay. Joy on my part. Nya nyoy blay. Dan ay ka boy tino blay. Kapag katbingan mo na jong imen naman why you try. Nya nyoy blay. How will try and say your prophet Isaiah. Ha prengan you no kermen. Ha prengan Mynsiem. Ha prengan jar. Ha prengan God lat. Ha prengan bon amat jie. Ha bon ye lenti. Ha prengan yung golap yung no kermen. Baga yung diaw Mynsiem.
U Blei will say, your prophet Isaiah, Balang no ka jingkermen, nani palang Israel, lyngba ka kerteng ka jongo. Mapenkan mau na jongi, nakatay Isaiah, mapenkan mau U Blei on panim. Katay Isaiah mapenkan mau U Blei on panim. U Blei on panim. Bakatay Isaiah kalong jingkermen, nagi kon Israel, banana palang ka jong U Blei. Iba doon na ba Jerusalem. Ha preng isi ring merau jungi. Ha suami isi ring merau jungi cha nang ba Babylon. Ban sharing merau yake. Ban ring merau yake. Pening po ya ban ta ke breu. Ha ka po ban dang bet dang biang. Ha ka po kinang shat dang klan. Ha preng a kan ka jam kan roy. Ha preng roy ka spa ka po. Ha preng yung biang jun yam. Bot sing na klat U Blei, bagilan dat U Blei, bagilan per shah U Blei, balam ni kan ni ba man U Blei tau U Blei, ban klat U Blei, ban land U Blei, ban shakre pat ki Blei ki Blei. Ha prengan yung so biang, ha prengan yung nan so dap joki, bagilay la U Blei kereng kang U Blei, bagilay pop U Blei, gilay per shah U Blei. Batan awan jin jar. Awan you dong and you got lad. Ha preng ka jing sa group no hasan shar. Joga ima Babylon. Ha preng yung ngata kim sam kelemat. Ha preng ka siring marao jongki. Ha preng yung jar. Ha preng shitom. Ha preng got lad. Kisoma got lad bam dan jinggan man show. Hangin pa shedang, hangin pa shikaman, kin pa shikaman. Am dan jinggan man. Bata stop tak jing but dap sa jing jar. Basta ni God Lord, am dan jinggarman ni pash. Ya anyo U Blei, ha bring ka taga banta U Blei. Yo man say, yo prophet Isaiah. Bagian mau shujoy ni, o prophet Isaiah should call it predicting begong. O prophet Isaiah on to one, to what they try. They penim. Wang bring ka taga banta, to what to try to same. O don haji mahamigi ban kalaka mamut ban pai U Blei ban kalaka mamut ban pai U Blei gampe ke bele gampe shem gamekan do hai to one no be try to one no they should try to pai no U Blei they penim but they pen light to pay kin of pop to is zop ki man to kalaka mamut pai no U Blei I till no should try to U Blei on benim, U Blei to Tamai, U Blei na play Lord Yabi, U Blei to his name, na na jong be. Pin the prophet said on his name, bow done, and you clear na jonky. I'm not U Blei, U what galalante, man part of prophet Isaiah. Na bak tin U Blei wang blem kwa, baga way ka man sim ka jot na ka sakamano. Nya nyo U Blei. Olong to Blei bao yai wat, bat nang yai wat, bat nang yai wat. Nya nyo U Blei, na no breu. Ula hab na ka pop. Na no per Adam. Ula hab na ka pop. Bat U Blei am sim na song tai. U Blei u yai wat, ba yai wat, u yai tau ka lat ang di. Kom no man khrei bat ye Mynsiem, kom no man khrei bat ye man reu. Kom no man ba bat jeke. Pia ki breu, lagi no ka tiar bi shna, bagi no kortor deki, bagi no kortor de kata, lagi pat, lagi pra, ki so sik thang, bagi war kala lenti kom na pen pa pat jeka, kono an shna pat jeka, kono ban sandor bem pat jeka, kono sandor bem pat ban, ki war kala ni pen pa yeki. Lese kam la campaign, ke bala ban pelut, campaign ke man war kala di campaign man shem. Kampean mati ye kampean, hapel kaya ban pelut, tang ban yopat ban snapan. Nya nyo U Blei, how ban real la hap ka pop, how ban real la ngam ka pop, shim na hon, tang ban chusak kom U Blei wat. Amu wat a boy den wat Adam, ban wat you, ban ko Adam menan shay, how Blei wat. Bon Blei the what? Yo Adam, o Adam man shay. Bon sin. De U Blei u re nang I bon sing I re na U Blei. Bon sin I re ngi na Blei bang I pat guy no Blei.
blei sumna re ni bon sing re no blei bon sing re no blei wat kan di kom no man wan pat yo breu ban shna pat yo breu ban san pat yo breu na mala shna phala pi ting ha ka dor ka jong hi o blei u lai e ka ta ta jong man reu ba la jong shna ha jong jing thao kom no ban shna pat man pat ba na kot tang a pe da blei wan hai wan pa ba jo de ki breu jo blei de ki prophet jo blei de ki shakri jo blei ban pa ban kan to ban maha meke baginam le ka na ka man baginam le ka hak baginam le ka pop o blei ka wei ka por na wei ka banda bat si ka wei ka banda wan pa ka kubor man khot si ka mot ban maham yake banim le ka man ban le ka pop o blei ha wei u breu usam je le ka pop o blei man pa so do Moses man ra ki hukum man ra ki hukum breu lain ka pop bayam dengan ta o breu blei ngai pa ja ki shake blei bon sen ki breu kila baman kila bam senyo kila bam patiau yo blei kila bam senyo bagi lam patiau blei on man ko lan ki do kermen ki so kan ma pa jo blei nya yo blei ba dap jing snai o blei ba da jing ye o blei ba da jing ye o blei ba da jing snai o blei ba da jing na o blei bolong ga jing ye o blei long ga jing ye ba o blei long ga jing ye ba la pa lo ko che partai na ba we ba ga partai o blei ba da jing ye om shem ban not wat ke ba ban le ke ban wat kom no ban wan pai pa ikon na ba blei we ba ni wat ba ni ai khot nya nyo blei ab kam kan ka banda ki kon Israel ngoi be bang so biang hang so bet ki klat yo blei ki jana blei ki le par sha yo blei bon set ki le ka yo blei ki le kai bo blei ngai nyo blei ha yo lai ban ialap ngong yo wei urang ba ni le ban duwai ngam ju ban bori breu ban bam sma yo blei ngam dun bori breu ban kular kai yo blei nama nga shapting kular kai yo blei nama kular kai yo blei kan ni tar jong blei nga jong ye breu wat kular kai yo blei nama shapting blei wat da u sem de ong atra was neng sampat e jing tar jome bon sen ge breu nye kular kai yo blei nye le kai ba blei tar wan jing tar asan pa shobling gut jum ban pa shoblei ban wat yo blei na nyo blei ngoi be badap ti ye blei badap ti ye o badap ti snei o tha ka lan ti ban wan na kom ngane ka ban dau blei ha preng ga juno kermen ha preng ga jin dio Mynsiem o ban pa yo Prophetic saya ban long ga jin kermen na me ga jin long jin kermen na bi ba do jing kermen ban long ga jin benem ye de ba do ga jin benem mana wat U Trai de na ban shem yo to khat pa yo la man shem kom na yin wat U Trai kom no nga man wat U Blei cái này wat number 1 ha jan jo ban wan na jan jo ban priang yo ban sko to yo ban wat yo ban shakre yo eta ban wat yo blei ka lang wat na jan U Blei kan wat yo blei ka lang ban wat yo blei ka lang ban IT yo le strai ka lang ban wat yo blei ka long yeng no sam yon pi kam don no jing chat ka no jing pra ka lang ban wat U Trai ka no jing chat ka jing pra lagi samla lagi long pa long me lagi samla ke long pa me lang shem bai kan do man kila lagi lang man wat U Trai ka ji ye ka man wan ka ji kan do man shwan hari ka man ta ye ke lang man wat U Trai lang man ai ti le U Trai o satan man ta
ya ka yem jong a jin ma ta ya ka yen ga san shui la nang man wat U Trai bon sin ha ki bria ka so beang so bet ba ka stang ka so start jingi ni sang man wat ka di kom no man ban beang kom no ban shna kom no man ban ba ya ka yen ga san kom man ba ya ka shnong ga thao kom man ba ya ka long shling sab kom man ba ya ka re ba ka man riu daging zang start la di hai ka ta barok ka pulom ba ka shot am nan jing pha ka tang jing god dit ba tang jing jar ba istang jing e ba istang god lan am I don jing garmen han rei la ya nang ban vad U Trai la sang ban vad U Blei ka na stang jing sok nya ai ngo Blei ha ka por Blei U Blei U kwa ma Blei doi ye kon Israel na kare Egypt ha Blei pa do Moses ha preng pa do Moses ma Blei doi ye ki kon na kare Egypt na ka jing long marao jongke ana preng jing light marao jongke ha preng jing light marao jongke ki kon Israel ha preng jing don ki ha kare cloud asam man knyom yo Blei asam man mitar yo Blei asam man knyom yo Blei asam man knyom yo Blei tat haba kim yo knyom yo Blei ha berkat jongke balai marau balai marau balai jinge balai na kata ka jinggordo balai na jinggordo balai na jingwaran balai jadi heran hare ka jing balai lau jong Blei ka jing balai marau ka jo Blei ka dei na ka pop ka jing balai marau jong Blei ka dei na ka pop pigi ko Israel ha man don ha ka ri klau jong bon sen yo jong ka we ka man ta ka je berkat ba sui ni kadang Blei ki walam ni Blei me walam ni hang ni jong ma se Blei walam ni kadang pai ni ban don nam pai ni ban don ha ka ri Egypt ban ya ka bam ka di ban yo ka ring sun ban yo ka dot ka ban yo ka dot ban yo ka ngap ban yo ka dot ban yo ka ngap bon sing sem na berkat ba don hang ta tang jin dap marau ba ta jing long marau ba ta jing shitom ba ta jin jar o Blei U pa ban vad je ke ban khat je ke bagen pa show Blei ta na ke pa show Blei o Blei U taj go ba Blei U panem ngam tep na kan no na jong pe na shnong iban jaka hanin Pyrnai ba na jong pe iban na hani ka pom da ka na jong pe da nang man vad U Blei pila nang shisha man ai til try pila man ai til ka jong ka jim pila nang man ai ti la ka jong ka chingim ha ka jim jong pe ki breu ki la nang man ai til jong jim ki dap ta ji sok ba dap ta jinge bat ban dap kem dap ta jinge kawan kam la mak tai ki nam ga nang man ai ti try bon sing ki breu ki khuslai ki jenjar ki mar ki jenjar namar kim nang ban vad U Trai namar kim shem na nang man vad U Blei namar shem na pa shu Blei namar shem na ai ti try ki so biang ha you non jongke ki so biang ha yem jongke ki so biang ha ye len de ji ki so biang ha you non jongke hai ngong ye pe ka tien U Blei jong la de hon tang ai jing em ni la me ko tet tam na ke man re baro ta kom da o Prophetic ong to wa pe tra na shem to be ke srop baman to e na ni maman na mau tip like him pie color him pie shoe Blei like him color kamot ka him shah U Blei kan wan ba ka him shah U Blei kan wan ha ke ba him shah U Blei galong ha kher ka ski O Blei and mi shah ba him shah U Blei kom na galong ba kom da professor mahami kan color kamot kan pie shoe Blei kila man ai did try Kampege ka pop pigale, kampege jem la yan, kampege jem mila ngam, kampege gila ngop, kampege gila yalan ting wa shedin ki. Hey try on the pass U Blei,
to wa no menta wa kan mau sho ya ke ba rim wa ka mai be man shwa dap hai to pai shakman nan shamat ke ga man le ka phala wa pimla ban shampang wa pimla man soto ke man le shakman nya yo blei ngoi be ba dap ti sei o blei ba jing o ba ye wan ban ye wan nya yo ne po ri shaka nyo ban yeng ye shaka ban ialap gospel o blei u the wan and the jongpi o blei u the ye and the jongpi baby no snong pina no shaka ha bringing shem ne pe ha bringing do ka jing ma jing e de pe the one cho chiso pa cho chiso one and chiso one U Trai we know blei o balong no panem o balong no pankia o balong no blai lord o balong o no pandap o balong no panis pankia na na jongpe kampe ke bi shem kampe kan do je bi ke pia ma jongpe pia shem pia war ke lat kalante hale pia shem kan isok pia shem ke jmenem pia war ke lanti kamno ban yo jmenem pia war ke kamno ban yo jing kia pia war ban yo kan isok pia war ke kamno ban yo jing tap hale ngong ye pe e tang ro chi so kan o bala me sok ba jing gor ko jmenem ka jing blai loi na na jongpe nai yo blei mak te blei pe kan ma ni Jacob sao pra ko ngi to wan jan jonga to wan jan jonga dengan wan jan jongpe pila la pia nang ma wan jan jo blei ngong pi la pia wan ha jan jong u blei to blei wan jan jongpe ba nya yo blei U Trai wan yang ni na jong yan ni po man na ban ialap the gospel yong blei ban kran na jongpe ban kan to na jongpe ban khat bi Jesus ba ka ten blei ban ma le ta chinget ka jia ba snow ha be snow ba be so scam ba be nyat U Trai u le kam ba na jongpe kampe bi shem ne be kampe kan do je be kampe ka man hele bi wan e shaka bi wan in a por ha bi nyat how do chiso o do chiso kan u le kam ba ye be ma kam ba kan chia ki dak ne bo de be pene kan yin kala ha ga yen ga sam jo be pene kan yin kala ha ga yem jo be pene kan yin kala ha ga long yen ga sam jo be pila war kila la dingoi pi e tang no chiso kan o wala man shna o wala man sandor o wala man bawandor o wala man papat jepe dai tang no chiso kan o wala man iarap jepe U Trai o dai wan ba o na ye wa hai mi ka pamenta o blei o wan e chaka ba gi wan e chaka kam ne no ka banda dai wa blei o wan man vat jepe they will play. Oh, one, one word jepe. Oh, play with all jepe. Oh, tebi karteng. But we age jepe. But we word jepe. May one show chiso. But he told no chiso can. Oh, but no blame. But so spot jepe. But it don't no chiso can. Oh, but I may rap jepe. Oh, but I play low jepe. They you wake karteng. They no chiso can. O balai rap jepe. La bi don ni ka po menda. Bi don ni ka yang ka sam jongpi. Bi don ni jaka. Wan ni sang na bani ushe U Trai. Wan ni ka po menda kam pe ke shem jepe. Kam pe in ka do jongpi. Hare o ne chiso kan. On ya rap jepe. On balai lo jepe. Ngai yo o balai. Ha ka po bang pasu to. Ya jepe ne me U Trai. Hangga po masuto yang ibenem U Trai ngam sim so to kom no bu yaman ya ta jibenem ke ta jibenem ngam ba so to ya ta jibenem hai ba wan ji ye ha wan jar ha pengan tmir jong ga jing yap asam so to ya ta jibenem U Trai open aim na jonga da ga do hare wa ka Mynsiem asam kjap bau ne syaitan o zaman kjap mga snow o zaman yap
Onustran uneo blei wan me kine ti na jonga banbeiñ ha pereng ga kermen ha pereng ga Mynsiem but am don show a pet am don shuna wan am dan baying am dan Mynsiem am dan parlok am dan pajor ha pereng nam bet dang biang ha pereng yun don ha pereng ga juran yem ha pereng ga shnai ki parok kitab khrei bagi nam pon hay apor amat jinge ha por jun jar am dan badan ha pereng ga dakai ha pereng ga em maga perthei ha pereng ga yai maga perthei ba bon ki preu asang man isi ba asang man kantat asang man kot marway asngo bastang ga yap kamanai ga suk hay ngai yo blei ma shakre o ne blei ko me au nang pop o ba jot badal bla rem o ba do ga garman bam don ga garman o blei wai ga garman lama shanga bam don ga garman wai ga garman na snow bastang yap o trai ula say pat na yap o blei la mi pat na ga yap na ho jinga pop na ho jinga pop balong in garko na ma kiwe ya yo blei o trai open him na man yeng jaka manta am de ga jinga jonga am de la jono no hay hay yeng jaka mo blei la panim ya yo blei ke pobi no ha blei ke em ga parthei ha preng ga jiem ga parthei ha preng ga bam ha preng ga jing di janga di ga bam ha preng ga parthei ha preng so ba ga parthei ha preng enjoy burning ga parthei ha preng ga jing di kar kia ha preng so ba parthei nga so ta jing suk nga ska em samla ha kwa ban yo man ya ga jing suk ha em samla ha kwa ban man ya ta jing bang ha em samla ha kwa ban man ya jing so ba parthei ha kwa ban enjoy ha kwa ban kimen nga tep nga snow batang nga parthei kana jing kimen nga pai shiga parthei nga pai ke mereka parthei nga pai shiga mereka parthei ni don ka jing german nga i don ka jing german nga kwa ban mat lang nga pai ke dai nan jing german nga kwa ban mat ya ta jing german ni mat andana mat ya ta jing kimen jong nga parthei nga mat yang parthei nga so ba ya mat yang men ka parthei kana ji kemen yanga hari ga ji kemen jong ga parthei ak te na bligong ji kemen ka jing so pa ji ga parthei kan par so si bar kan ben yam nga yo blei ha ma wa so pa parthei kan barang kemen ga parthei ji sen ga sen ga ji kemen jong ga parthei ga pan yam ga ba so si yanga ba pan jar yanga ga pan jamar thang yanga kan e ga jing so pa jong ga parthei kamla banai sa yanga ga pen go tet chi sen ga tono ya jing sok jonga ga tono ya jing kemen jonga ga tono ya jing ye jonga ha ga yenga sam ha ga ye dailang ha ga em lang salang ha ga shnong ga thao kam don ya jing garmen am don cho ye na ma ya parthei ga ba long ulang sin sha jing dong ulang setan ulang tono ya jing sok ga jonga ya jing ye ga jonga na ga yenga sam nga so ya parthei ga jing sok ka parthei ka syukur nga pagi ka don jigarman nga pagi ka pas ka ding nga pas ka man ni tangan jing sopa batang jing kiben andalamat kalong tang jing thame ba jing syukur ka am don ka jing shisha tang jing rampa batang jing penthame am don jing sokha ka nga stang man wat ka jing sok halai ngam shem ka jing sok asaman vat kiat ban jog jing sok am dan jing sok asaman vat kilat kalai man shem sok am dan ka jing sok ha preng ko madan vat ka jing tingen han vat ka jing kerman ha preng shem ha preng jo kerman ha preng cha kan tat ha preng yan jar a so bastang ka jing yap hai ha yo blei na yo try ang shakre o wala ye kami anang pop o try o say mong tahat kata ka mandang amat you play nga amat you bniah try nga yo play na wat kom ya nga o wala joy ram nga yo play la usam na wat kata nga ma you yang jaka kata nga scam halom jingtip la po plang kata ata la po plang
บัดกี่พลังกระดับง่ายยูเพลย์เอาไปวาดมันช่องบ้านยูเพลย์เอาไปมันวาดเยปีโอเนเพลย์แค่วาดมันวาดมันจักการเบย์เชมเยปีการเบย์กันโดยเยปีการเบย์มันเยปีง่ายพายเชื่อกับเบิร์ดเทย์กับเบิร์ดเทย์เฮ้ตั้งกันยิงชุกอดโอเนลชีสุกันโอบาลองกันทีบายกันยิงชิชาโอเนลชีสุกันโอบาลองกันยิงมันเอ็มโอเนลชีสุกันโอบาลองจิงเกอร์แมนเปล่าโซโดจิงเกอร์แมนเปล่าโซโคลาร์เปล่าโซเดียวเปล่าโซนั่นชุบเอเจพีเปล่าโซนั่นมาบอกเอโซโซโตเยปีเปล่าโซนั่นชุบมาโซโตเยปีเปล่าโซนั่นชุบมาประคัดเยปีเปล่าโซนั่นชุบเอเจพีให้เงาเนลชีสุกันโอบาลองเอเจพีโอเนลชีสุกันโอบาลองประคัดเยปีโอบาลองโซโตเยปีโอบาลองวาดเยปีโอบาลองคัดเยปีโอวันช่างที่การวันนั้นจันทร์ปีและพิธานในจักรพิธานฉลองฮานอนพิธานวันชุนอุชิโซโอเนอุชิโซกันโอเนสไนยปีโอนปลายโลยปีโอนท้าวธรรมายปีโกพิธานจักรโกพิกลงปาลกเมกิสามลาโกบากิกวันชุนอุชิโซโอเนอุชิโซกันโอนยารับปีให้กับพ่อในกันตาตัวยินดูตัวเพลงกดโคตัวยินduwai hanga Paul minat berketin U Blei duwai ya me gopa duwai hallelujah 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 gopa duwai ya me Blei ngayo Mynsiem goy ngayo go chiso ngayo nor katima Blei haya jagopa ngayo me penem